ban kinong yalam jo ko sarkar ki banshu cut off lani ki banshu kerna directly ba kita ki bokot ni kata kajing ki ne kata ka protest kim don hok ban khot but ki don kam ban le kum ne kum tai ngala long a little surprise na marba usually ngi na kalyang ka sarkar ngi wan hang ne bangin siya kriu pajwa te habang pajwa ukot unam ha kajing si siya landai bondon ni kata ka benta bangin ya kendo bangin ya ngok tho lang lada don kata kajing kya na ka benta ka sarkar ban penduna ya kata ka bai petrol ladai ban ya khot lang kenye kita ki nong song snong kila pendam kami ki dorban na kapor sa kapor sila pendam kam sibun ki NGOs na kapor sa kapor ki SHGs na kapor sa kapor kliken wat ya kalenti bangin yo bangin numpoy hakum kanisbet akaba kadan ka complete standoff ha pring ka sarkar bat kita ki baya protest kani ka kalong ka bang smutenan bat nga kermen ba ka sarkar kan wat no wood ya kilat ban ya kren so lang bat kita ki protesters namar ki ha ka jing snow ko jung ki snow don ka nong rim la ki bakla du jing si shala de bandon mano na kaliang jong kinong mi khmat ko ban ya kendo lang bat ki pimla ban shu pha bet ki district administrators ki badai ki bureaucrats jing si sha ki bureaucrats kim dei ki lolong elected representatives na kata daw kadon kata ka jing snow ba o bakim khat da kinong yalam tingin ya bet sakmat ikan ni kejeng yasad tinga snow ba hak ni kapor nga di ban appeal hukum ya kita kasulong kalalong ka besok ka besngan ka bayat bet labun snem menta ngim dei show ban ya chakitu ki por men shwa hakaba ngisem ya ka rai ka balong extreme khang snong ar sau popra kan ta kam ka besok ba pin shuong yu pat ba song khop hayeng baro wa ya yang ngidon tam bangin adopt taki lat ki lenti ki bakam long people friendly namar nget yang ngala dang ong ye piki bobon ki long yeng ki bodon hapdeng ki jing ya tho ki bobon ki long yeng ki bodon hapdeng ka jing do no jing ki mensiem jing ki bahayeng ki bat kane ka jing khang sendet bak kadon la ka jong ka negative tinrei ngan ong kum no manga ngi ngim don hasokar ngi syupule ya ka news kum bangiyo ilang ko bupat ba tingi hapru bangin evaluate ya kata ke information ko bangiyo na kata daw nga hapan support ikan ni strike na marngas ngaw ba amdan kam saya ka political party bakan runghang ni kung mangi ki prangot ki MLA ngidon ya ka assembly ngin saya sad ya kita ki kam ki jam kita ki jing ya kren bro hapo ka dor bar thawan ngim don kam ban lai susurok ban pakhang snong